News teng news option mo. Oh, sedang prama. Tingi pediang subhai fi borok ki baya dan hakani kapur hakani Bible study ke ba ni penong kum ka balang ba je fir kum jo ki badan ha ka ki basngap ngamut ni Bible study numba kani ke YouTube channel jong ka balang tungi ni duai ku pa jingi bhabneng ni ai ngo eme nak banta kani ka lat ba me iPad dingi ban ne puli ka khtin ka jome kum ka Bible study ban sung thu sisu atrai ye ki jing jliu ki jingmut ki badan hakini ki dukhot ki bangi puli kani ka banta ka bade na ka gospel yones kan ka ban riu khamtam sipang kini ka be dei bat ka jing IT ka jomi la ka jong ka jing em ba me ministry me ka try kum ka babam ye ka do jomi bat ka badi ka snam ka jomi ba ka ba kanjam si matrai ka long ka thau ye ka ta ka jingbam man siam jungi ka balong ka do bat ka snam ka jomi na ka banta ka man siam jungi try ka balong sisa ka jing em mingi isne ban ka khuengi kat banginang puri sisu pat kini ki benta ki badang sa na ka ni ka lenong ka ban riu na do ka ni ka khot ka basan puar ka bangin sedang ban puli pat ban peteng man ta ka singi yalam mingi do man siam ha bangi pusan ni jingsha jong ka khtin jong me try khnang bangin yo im to sngo ko pai ki ni jingkat pat ki jongi to ma bi ki pop greng kang ki ba me syam hangi ru na bangi pa ni ki ni ha ka khteng Jesus Christ amen te kalenong ka ba riu jong ka gospel yones ni la pule company ha ka ni ka teo ka bladap ya ka khot ka basan phuwei ka bo try su ong hang to ba ong long to ku bo pen em bo bon her na beneng he bon her na beneng bala da nu nu ru un yo bam yo ni ku un yo em bam jukun te ba song ru hang to wong bat utau ku de yo bangangan ai ulong ka do jonga ya ka bangan ai na ka banta ka jing em jong ka perthai te hang tu trajisu kren company asisu kemut ayu tau kupu jong ke jingim kebu ayengi bu ong kalong ke do jonga bat hakini ki khot bat mengin puli ki bat buat penang ni khot basan puar hado ke basan khandai trajisu u mention ru lani u bentaru sai sepang kasnam ke jong dei su tang ke do ke jong ndrei sifang ka snam jong o hakata ka jingmut jong ka bolong ukpu jong ka jingim mo tetung pulis wai kini ki khot ka basan phu ar hadu ka basan phu khandai tengin sepet benia pat iki ka we din ka we namar kata kita ki jiu ki le sat perlok hi ki ong kumno uni ula ban ai hangi ya ka do jong u ban bam namar kata jisu le thu haki sisya ong api lemda phi bam ye ka do jong khonu breu bat ba phi di ye ka snam jong u phemdan ka jing em halade uno ro ubam ye ka do jonga bat ba di ye ka snam jonga udan ka jing em bom jukun bat nga ngan penmi pat ye u ha ka sngi ka ba khaddo na ba ka do jonga ka long da sisya ka jing bam bat ka snam jonga kalong da sisya ka jingdi jar u babam ye ka do jonga bat badi ye ka snam jonga u yaisa hanga bat nga hau kumbau kpa u ba im u la pha ye nga bat ngaru nga im dau tau kpa kumta u tau babam ye nga unyo im ken danga uni ulong utau kepu ubalawan her na beneng om kumba ki kpa jong phi ki le bam pat ki le yap no jar ubabam ye uni ukpu unyo em bam jukun yakini ki ru ulai thu hakasinekok habau dang hikai hakapernam te kitu kilong ki dekhot ki bangin nyepet mentaka sengi
tengi kan mau bah kal khot ka basan phuwei ye ka jing penchai ka jong trai jisu bo ong ba utau ku ubangan ai ulong ka do junga ye ka bangan ngangan ai na ka banta ka jing im jong ka perthei te hadin bula kren ye gitu ki kentien ka dekhot ka basan puar ke thu ingi bagi tu ki jiu ki badan ha ka takapor ki basngap yu ki ong hal pedeng jungki lani ki sat pedeng jungki perlok hi ki ong kumno ni ula ban ai hangi ye ka do jung u ban bam namar ba ki don ha ka jing sha ki la sung thu bo trai jisu kran tang sephang ka jing im jong ka ni ka met namar ki la sung thu bo kran sephang ka jing im bom jukut ha ki dekhot ki bangi puli hasua nado da pipet nado to dekhot ka ba life center ter ulapan sayang tu bau keren sepang gejing im bom jukut sepang ba ubangit ubawan uyo gejing im bom jukut te dalapoi to dekhot ka basan huwei usong de bagadei kata ka bau ai mu kadai ka do jung bun bam te kami kajing saat apa yang juki kumno ba nai tenrei ki langsung thoru ba kren tang sepang kajing im jong ni gamet ukren sepang kajing im jong kam sim te nrei namar ba kadang don gani kajing saat apa yang jungki te kadang don ru kajing bom sung tho ba jungki badla se ki don ki toru ki balangit apa yang juki la se ki balangit ba ai ya kata kajing im ndai baki subam yu namar hagani ka pot try jisu udon batki mo te ban ong ban bam yu te kam dan jingmut kin kata mo te kilai i ba ula ban penmi tang na santli ki pu bat atli ki dok ha ka jing bam kin bam dan kam ban da ai da ka met ju ban long jing bam ki dan rengi i ya kata kajing jungki bakin pediang ya kani te hatu dekhot kemasan pulai pan wong namar kata hekari thu namar kata jisu le thu haki sisya ngong phi lumda phi bam mi kado jonga ja jong khunu briu bat ba phi di ya kasnam jong u phim dan kajing im radi te hak jaka ba utrai jisu unang penchai bon ong ba kani kadai kajing im bom jukut ndai kajing bam mi kamet unang ong sisu ban mentam dei tambu ong su tang sepang kado jung u kum ong ka ba dekhot ka basan phuwei u ong sepang kasnam jung u te kani te ka lesi kala nang pen sayong sisu pen kelmar su igitu kiba duna ka jingit lani kiba empat kloi ban pediang ni kata te pedang jungi bun sien ru ngi se sat kumta para briu mo dala ong menu kanu ka ketin te kuno kata bala ban long mo te nomor bang empat sempang lut ngila su kut jimut no ba kata ka bam long klempat de persiang ban sung thu ya ka jingmut ka baselendat mo haktin pareng mo meaning behind it nomor bun sien ni teng habag ni ka ketin blay ni wat hak em lang salang hakanu ka culture ni ju panan kam ki farsi ni ju panan kam de ki nuksa bangin su thu ya ka bakham he pan te sibu menta ong ba abu briu ule kerke kanu ka kam ule wud kerke ki khasi ki ong ubam jakhlut te kam dei ubam ja ban da ko ja bakhlut ban pendap ya ka kam nrei ki ai nuksa bakum ba ubam jakhlut bam ko ja ka bakhlut bam persang bam baju bam tolong ba bam kerki te kum taru ubriu bala kerki kanu ka kam ki ong ubam jakhlut dei te hak culture jong kanu ka jat ban riu ki don bet kum kita ki rukom kren te hak ketien Greek ya kita ki ong ka syndoche SYNDOCHE but ni bahagi jingtho yathu khana ki literature jong ka prathai bun bha ki panan kam mi kani te ki don ro ki bong
bagani kadai ka figurative speaking kamut ka basu ai ka dur mendai ka bamut sisa kumta tang ka dur ka dar lani ka jingmut haka tapi kani ka jingne ka jong try su la se ka bo kran khnang kumta ka long la se ba ki ken kham ngam jliu su wi bagi dang sngap u tu la yo ka kabu ban pen poi se ba kham jliu tu song di kitu contain pan khnang ba ki ken prakhat su to haba ong babam ye kano ka jingbam lani babam ye ka do kam tho ne bamut babam ye ka do ka jung u lani badi ye ka snam jung u kum babam ye ka do bangi bam ka sngi ne mo bangi di ye jing di mo tin rei la sikitu ki bala mut dur kum ta kim kami na ka daw ba ki kum ki jiu kham tam le ha ka testament ka barim ha kitu ki santli ki kitab ka bangi ong kita ki kitab ki ba ublei u penpau ye ki aka ha ki khon Israel tamba ka sedang na do wadam hi mo kitab ka ba Moses ulat kho mo ban hang to la ai ru iki an ban ha kitu ki an ni sem bo ublei ukran persya ya ka bam hei ka ba di ya ka snam khamtam mo te la se preng jung ki kan mau ye ki hukum jung khtin ublei ade kumnu ni on ai di ka snam ba kam bum la long bangin di ka snam tengin pet Genesis khandai sao balai bo ublei umana ban di ka snam lani ban bam ye ka do ka barang don ka snam haka kitab ka don ter haka testament ka barim te rangi pet chwa ka Genesis khandai sorry on khandai tum tan khandai sao hoi kut bang hap kani kadai jutang hap deng ublei but unowa kata kamut shwa ban ong haka hukum Moses ublei ula ai hukum nadu unowa hadin ba lada penslei bat tang unowa ke tengah jung ki khun jung laingut bat ki persa kurim jung laingut ki lalaj lambat kitu ki merat ki badon kitu ka ling ki yingling te ublei ula ai ka hukum yo nuwa ni ka por te ki bon ki hukum tu tamba ni pet ki tu ka dukhon ka balai bat ka basau wong u kenja bakhi baro ba im unlong jingbam ya phi kumbangala ai kumba ngala ai yo ukenja jhur bajrangam kum taken ngai baro api to kani kadai ke jing penthmai ke jong blei ke ik bolong adam omen bam na jhur baro jong kerengkau na so jong ding baro badan sembai ha tu ko por blei umpat ong ban bam ya ki mrat ti hangning ipat bu blei ong bula ban bam ya ki kenja ba im bakhi kamat ki mrat ro ma te nangta kedukhat kebasau pat kadan kejing mana tu wala dala ban bam ki mrat wong hnrei tang ya kedo ke badang sa kesnam kejing im haka pinam bam te kanu kedo mrat keba wat lada kala yap ru hnrei kadang don kesnam jong ka haka ubleu hukum phim dei ban bam mo to hang tu usuang bet ke bami lada penkhan ni kani hukum wong bat sisa ya kesnam ke jingim jong phiru ngandawa nakakti umrat baro ngandawa ya ka ban nakakti ubriuru ban nakakti para briu baro ngandawa ken ya ke jingim jong briu mut yu blei ni wong kamut bangan ngan pensitom ngan bisar ya kita ki babam
ya ke senam ke jong merat ubadang don ke badang don pok kamet ke jong. Dan dalam poin syaka segi hukum ki bau alang bau Moses la khambnia sisui kini. Tutong ini pet ke kitab Leviticus ke nong ke balai ke dekat bakhanyo. Min siam khambuan hi ha ke kitab Leviticus de khandiat ha ke kitab Deuteronomy. Kitab Leviticus nong ba lai ke dekat bakhanyo. Sorry. Hang tu laong kumni. Kani kalong ke hukum ke ba halakarta ya phi pateng la pateng hi pateng la pateng haki yeng jong phi baro. Lemni ya ka khli lemni ya ka snam wat bam satya. Sorry baklang khli. Lemni ya ka khlen lemni ya ka snam wat bam satya. Tingi ini bau blai ulah hukum nadu kapor Moses yaki khun Israel ba kimla ban bam ba kimbit ban bam yaka snam lani yaka khlen. To te dan ka daw halendat jong kata. Blai bamla ban bam yaka snam lani yaka khlen dan ka daw. Tingi kren sifang ka snam to hoi to ko bede bat ka khlen la singa perkhat den takadaw bangi sayo pang kini gisngi khamtam ka jing pang high blood pressure nomor bangi bam ka khlen te ka ba ubleis hakawei ka por mendai ba laispa lai hajar snam mensua ulada hukum bangi mbit ban bam ya ka khlen to te hakalenong ka ban nyoru ngisyam ka khot bar phun riu bat ar phun nyo. To hang ni impat I ka daw kani nong balai tingin pet nong banyo dekat bar riu ar penyo tatan ngin senang I bekai ka daw ka bo u blai upan pau ba mbet ban ba mi ka snam. Leviticus lenong ka ba nyo ka dekat ka bar riu ar penyo. Nalor kani pan pinambam nagasnam kabakumno kumnuru limni ka jong ka kenjasim limni umrat bat ka eiru hapo ki yeng jong pi ubriu baro ubabam yakasnam yu tau briu on otno no pait lang jong komot yu on otno no pait lang jong komot mano bam yakasnam hakato ka por ka jing pensitom ka David da ka jing yap kalong kum ka capital punishment hagi ni gising kijong tiga mot ban bam ka snam ka jong kimrat kalalong dupa ka pop ka ba kraw ba khmat ublei bun ai da ka bakum kata ka jing pensistom tapi pet pat na ka lenong ka ba khat nyo ka dekhot ka ba sipho do khat saw kani ka khambnia ka lenong ka ba khat nyo ka dekhot ka ba sipho do khat saw. Kani heading jong kani ru kala ong lupa ka ba adong ban bam ka snam bat la daw no ru na ka yeng Israel lani na ki nongwei ki bawan hap apdeng jong phi un bam ka snam ka ba kumno ru ngan bu ya ka khmat jonga ken persya ya ka tagam sim ba bam snam bangan otno yu na pedeng upat lang jong u na ba ka jing im jong ka do ka dan ha ka taga snam tinggal la ai ya ka hapi halor keduan ban penong ke jing penyesuk na ka benta ki men sim jong phi na bakani kasnam ka ba penong ke jing penyesuk na ka benta ka men sim na mar kata ngala ong hakihun Israel wat ai bo ununu ru na phi un bam snam da lele but unong wei ubawan ha ba pedeng jong phi ru wat ai bo un bam snam but ununu ru na kihun Israel lani na kinong wei ki bon ha ba pedeng jong phi ubal
ubalik be bat ubakren yumrat hai bakem yumrat lan yusim ubakiju bam un penmi no ya kesnam jung u bat un top ya ka daga khando te ubleu hukum ne bahaba nyimut ban bam ya ka do jung kimrat dei ban otchwa ban penmi ya kesnam jung tumrat the no ya ka khando sa top no ya ka po jung ka khando nang ta ngila ban bam ya ka do jung tumrat tiu bleu la ai ta ka daw namar bakani ka snam ka don ka jingim badakani ka ju ka snam la ai bakan long ka jingkenya na ka banta ka jing penya suk badu blei na ka banta bangi pan map no blei banya suk badu blei kata ka dei na menta ka tu ka por menta te kamyeng shu kata ka dei ban ka snam ka jung disgrace tapi kila don gini ki jing mana ki jung blei te ki jiu ki perkhat kan kum ha ka tu ka por kum nong in bam ye ka snam kaba bleu la mana mo ting isam shishu ka testament ka barim badan ki jingkran ki basmo shirkai shifang ka snam ban bam haka kitab samal ka baning kong ka lanong ka bakhat saw ka dakhat ka balai fuar lani ka kitab Ezekiel ka balai nong balai fulai dakhat barfsan to ingin sepet no ikini hadin dan rei ka ba dan kam yangi kum kikstan bangi i baha kapor jeng ki apostol ru haka balang ke beningkong Jerusalem ke balang Kristen ke beningkong ke balad seng Jerusalem bah ba ladon ke jing kren sefang ki niam kirkom jong ki jiu bat ke jinget Kristen ke jinget deh pedeng jong ki kaladon ke jing ya kren ke wajur bah bat ke jing rai jong ki apostol hak to kapor kalong ba ya ki gentle lani ki bomdai jiu ki bakla Kristen mdei ban pen kit yaki daki niam ki rukom jeng ki jiu ki baki jiu ki le ban ne ki la ban le mo te ko mot hoi ki jiu ha ka rukom jeng ki ka culture jeng ki la daki la long Kristen ru ki don ki badang le ikita tin rei mdei ban pen kit lot ikita halor ki bom dei ki jiu tin rei tang sautli ki adong ka ba ki ai ki apostol ka to por bat ye kata la pha lam jing tip la sia de ka sithi ba de kiwi seki balang baro ki bala don hak to por ba kinong ilam balang kim dei ban penkit ya ki bom dei jiu da ki rukom ki niam jung ki jiu lat tang kita ki sautli ki bakiru ki dei ban ban bat kata ka dei bang syam ha ki kam ki apostol kelenong ka bakhat san ka dukhot ka bar khandai te hateng ni asngo ki don ki beliau ki berperkat bakla ba om le la da bam ka do ka badan ka snam namar ba la da pen khuit ya ka baro habangi aingo mo tenrei kata ka dei ki jat mran kam kran chefang ka bam ya ka snam te ha ka kam ki apostol ka lenong ka bakhat san ka khot ka balai pho o kadai da ka sithi ka to na do ka khot ka ba arfuar la tho ka sithi se ki balang gentle balai thu hang turu ye ka ei ka ba toy mat kam dei ka khot ka balai pho kadai ka ba arf khandai mo dengan puli ni ka khot ka ba arfu fra arf khandai naba kala ibit yo men se makhoi bat yangi ban ompen kit lor jong phi ka jingkit ka ba kham khia na lor ni ki ru ki badan kam tegani ka de sithi baki tho se ki balang ha ki baki don ki bom de jiu mo lani ki balang gentle ta tegani ki jing tho ong ba ka de men se makhoi u ba pen shai ki ban pen shai bakin tho se ki ba bakinum penkit halor jongki ye ki jingkit ki bakham khian lor kini harum kamot na lor ki ru ki badan kam bat ki ta ki badan kam tho khot bar khandai ba phin kandia no na ki balaknya ye ki beli thau tiga baning kong banam bam ye ki balaknya se ki beli thau kabar pan ban na kasnam kamot bom dei ban bam ye kasnam
kabalai pan ban ki ke bala khruat kamut bom de ban bam ya kamrat ka do jong kanu kamrat ka ba khlam penyap da ka ba syuot bala jarno ke snam jong ka nrei ka ba syukruat lani ka ba syuksi lani ka ba syusat sim dengi ki singi ki jongi buan ki jaka bah bagi penyap masih lani usniang lani ka siar teng kim otshu kim penjau ke snam ban penkhut chwai ke snam nang ta sadi nrei kisu sat sim usniang lani kisu ksi lani kisu lei tagamot tu ke snam ke jong tu usniang lani jong ke siar kadang sa po jong ka te ka babam ya kata ka dei ka ba ki khang kat barang sa ke snam nang ta kabasau pan ban na kabaklim kamut banum banum ringkang ya ka hukum ka syong khasung man ka bubli laang ka baong men klim ka hukum ka ba nyo ta ti kita saut li ong nakini lada phi sumar kendong ila di phinman bha ken khublei kata gadi kasithi ka bagi tho kinong ilam balang jong ka balang ka baning kong ka badon Jerusalem bagi tho siki balang jong ki gentle ki badon saudong jong ka Asia Minor tu sing tati kata gadi ka nongrim belai ba kini ki jiuru ki sngo bakalong ka ek bom la long bagin bam mi ka snam to te belai nomor ko mangila pulih hak kitab Leviticus nomor khanyo nomor bahaka snam kedon kejing im mo kejing im jong ubriu kejing im jong merat lada ka snam kamdan syu akamat kamat mendan jing im syu te kadau kedai kata bo bleu khang ban ba mi ka snam te kani ka snam ka bo bleu pha bakin ai kum ka jingkenya ka jaka bakin ba mi ka kin ai pan ban kum ka jingkenya hagaduan nagabanta kajing penyesuk badu blai kajing map ikipom katu kadai ka benta jongka ti yakani la the khmat jong blai ti jika ban penyap youtube brio uba le ikapom la the no daga snam ka jong umrat hagaduan khnang banyo ya kajing map ti ladaka pop kadai ka ba dei ka ban penyap te keceka butu brio un sya peniam kat kum ka ain ke jong blai laban ai no daka snam mo lani kanu ka pop namar ka pop baro hi kadai ka bainong juga kalong ka jingyap ta te kata kadai ka bami jing perkhat jong kini tenre pra Jesu wong lemda phi bam ya ka do junga he jong khonu brio te wong hagani ka khot mo bangi puli wong lemda phi bam ya ka do ka jong khun ubriu bat ba phidi ya ka snam jong u phimdon ka jing im haladi tu try to so ong ni ya ka ek ba ka khmat jong ki jiu ka sngo bakalong persya ya ka hukum tenri de namar ba kran sifang ka snam ka jong u kum ka snam ka ba ban lada penmong yu ka snam bami nang ta bandi ka snam jung ong sifang kata lani ban bam ya ka do jung te kani kadai ka do ka ba pher na ka do ka ba kamen te ka ba nyap hi ka ba yu tenrei kadai ka ba sifang kajing aite jung sifang kajing kenya ka ba ai kumba ki ai ya kimrat kum ke jingkenya ka snam jong kimrat kum ke jingkenya mo jong ka blang lani ka masi mdei jong bro kimrat ublei habu phai iki jiu bikin ai jingkenya udah ong da kata la bandei ka paro la bandei masi da la bandei khon lang brot kum ta ter ti kani ke boong trajisu ka thau ya ka jingkenya ka ba u ai naga benta ka jing map jong ki pop jong ki brio te khnang banyo ban map no naga ta ka jing yap ka ba de namar ka pop
Bat kani ka snam ru ka ai pat ru kani ka do ngamut ka ai ya ka bor ban im. Ta ka do jung mdei ba ba me ka do jung ka thau namar ba u ka don ka bor jung ka met u ai no e ka ta ban ai ka bor met hangiru ka bor ka jing im. Tam dei tang ka bor met ndrei ka bor ka bakan jam sim ru na ka ban ta ban im ha kani ka slap khando. Ti kita ki dei ki jing mut. Bat kani ka jing mut ka bakan jam sim ka long ka ba kham khia thau si bon ka ba kham kodor si bon ka ba don ha kata ka ba bam ye ka do jung ban ka ba di ka snam jung ha bangi perkhat ye ka ha ka dor ka ba kanjam sim namar balai ba kani ka wanra ya ka jing ye dei ka jing sno jungi ba tu try jisu ka balong pura te ha ba ngibam ya ka jingbam ka bangibam man kasni kalong kumno tu ka jingbam ka kala dawai ka met ka jungi swim tu kum taru da ka ba ni pediang ya ka ni ka jing sha jong try jisu ka tu ka do jong u ka bau ong ha ka ni ka por ka tu ka jing sha jong u ka jing penluat ya ka met jong u halor ka ding phna kalong kum ka ban ai bor pat ya ka met ka jungi bat ya ki wi ki benta jong ka jing jungi mo te kani ka snam pat ka bau the nam ta jungi namar ka snam ka dan ka jing im te bau la the ula aite la de ka snam jung u ban long ka jing kinyan mar ki pop jungi kamut ka jing im ka badan ka snam jung u ka tuit ha ka snam ha ka met ka jungi lani ha ka ngamut ha ka mensim ka jungi ngamut ka mensim ka jungi mo to ngina sim ka nuksa kum kasnam jung ka met jungi kumno kasnam jung ka met jungi kay rap ingi kami na kami no klong snam mo de klong snam uba pa ya kasnam bakan let ban besai ka met jungi lemba ki thiet ki jaw ki thiet snam bangi ong ha ka pharing ki ong ki arteries ki veins ba katu kasnam na klong snam kami ka let ka pen biang dut ya borok jing don kam jong ki khon met jungi shado chete sebe jingai do shado ithi simpria kejat kemil ne kejat simpria berit tam i bakhat do ki bajingai tam da fi khen no klong snam inoi de khot met jungi bajingai tam no klong snam ki de ithi simpria kejat jungi iba kham tam jong kani ka kejat kemi tila da sibuk ka kejat kami junga ka myo ya ka snam ka badi banyo badan ka nugu ka daw dan se kejing like do kejing set junga snam kejing lang snam kilang ki thiet ki kamut ka khata ya ka jing trikam junga tena do I wei pi wei de khot met kani ka snam no klong snam jungi ka par tingi mi I ba ka par numar kalong sepo ka ya nimba ki tu ki thiet mo nang ta ka ai jing imiki nang tam dei tam ka ai ka tu ka bam ka bakin im nrei ka lumpat ru biang ya ka tu ka basniu ka ba kentat ka bala kentat ka baki ong ka wis mo ka wanra biang pat seneng seki klong so klong snam but tu klong snam de usapan khuit biang ya ka tu ka snam kata ka dei ru kom trei ha po ka met jungi te ha ka ba kenjaman sim ru kalong kom ta bagani ka snam ka jong try jisu ka bawla the na ka banta jungi ka balong ka ba mi na u badan mentah beneng nang te na beneng na ka hima jong ublei na ublei ukpa ka ba wan ha u ma u pat da ka jingwan nong bre jong u wan ra sengi kani ka tu lengba jongi ki banget ha u bat kumta ya ka ban ai jing im yiki men sim ki jongi ndei ya ka kamet ka ya ka wi kamet ka de ki jing bam ngi bam sing ti ka ta ka de ki jing stream ka ba ngila ban yo ni ban su thu ha ka ba kan jam sim ya ka ni te te mano balanget hu try jisu ki yo kum no ka ta ki jing im ki yo nomor ba kata kesnam ka jong u ka bola ten ta jungi ha ka ba kenjam sim ka tuit lengba jungi ki banget lengba ka mensim ka jungi ngam ongi ka met lengba ka mensim jungi bat kumta ba ginyo ya ka jing penthamai ya ka jing im jungi uno banget tra jisu umat ya kata
Lada sibu ubriu langit utrai Jesu umat sisa yang kata kejing pentamai kejing. Te sibu ubriu pat dan ki briu ki ba keladin ki faidin akila faidin sipor la bandai si benai la bandai arsnam la bandai si posnam ar posnam bro. Nakila kumno kidang yo ban kelah ka bumut ubriu dang penpai pat iki ki set ya thui kata bahbang dan sebar ke balang ngasmu bom dan jingim. Pin man ke por bangi pediang balang je gitu ki dan ru teng ki bawan ki de ki bala jengai ke balang ki bala ino ke balang la aslam tiki ongam dan jingim ke bomot bakatu ka jingim ke badan ka snam utra Jesu kam simyo ban ya limba ke jingim jengki ki ong ngasmu terkhong ngasmu ngasmu jenjar ke jingim te ta ki wan biang namar ba ublei udang isne yaki bikin la ban kelar bomot ban pai biang. Ti hangi utrai Jesu Ukraina kata balada ubri umbam ya kado jung di Islam jung dan jingim kamat mano bampat ngej hu utrai Jesu kumno ngiyo ban bam ya kani kado jung kumno ngiyo ban di kani ke Islam jung kadai daga jinget namar kani kadai ke bekanjam sem Ukraina kamat nak kado jungi ke mai lekran ni kata yo bladap ngisanya lo di u daga jinget baka ke ba u ula pendap halor ke ding pna kadai sisa ke jing siu kedor ke baram ke badawa banyo ban penim ya ke mensim jungi dan daga wipat kedor ke balak ban siu lait daga jingyap ke jung trai Jesu daga taka snam ke bu ula teno naga benta ban penim ini ban siu spa ini ti taka daw song pimdon ke jingimu pentikna suai kata ti ki para mensing ki para bunget ki perlok ki basngap ikani ke video kani ka Bible study kani ka por magani video lada phimpat pedang utrai Jesu hangni ka kran sai bada phimpat nget hu phimpat pedang u da ka jing ba ka jing im ka basisa kampat wan ha ka jing im jong phi te phila ban mat ikani ka jing im lada phi pedang yo Jesu kumunong pen im jong phi te ha ka dokot ka ba san po sao pan ni pulih tu uno ubabam ya kado jonga bat badi ya kasnam jonga udan ka jing imbam jukut bat ngangan penmi pad yu hakasngi ka bakhado te ong kamot ladam mbam mdi ya kasnam jung kamot mdan jing im tenrei mano ubabam to Bagi kedekhat kebasan pulai biang wong pi nei sisa siang ong hapi lemda pi bam ya kedo jong khun bri bat pi di kesnam kamut kani kerukom bukan kadang di kadi bu address sekitu ki badan hakmat jong tu kapor mo ki basngap yu den re kedekhat pesan pusau pan suong su tang pi re wong uno noru ubabam ya kedo jonga bat bedi kesnam jonga kabomot ba kani kam dei tang men tajung kitu ki basngap yu tu kapor rei barok ki briu ha ka tu kapor bat ki por ki banwan kanu ka pateng mano kat ki babam ya ka do chung ki bas di ka snam chung ko ba mut ha ka bakan jaman sem ki banget ha u baga jing sayap chung lor ka ding phna ka dei ka dor ka bala biang pura na ka benta ban kajing ma biki pop jengki bat kajing penem jengki tingi i bo trai sunne ura ye gani sa bakhamiar te bat ha ura ye gani sa bakhamiar ka tho ba kadan kajing traikam jong gani kajing sa jong lor ding phna mdei tang hapdeng ki katto kani ut ki breu mdei tang hapdeng ki jiu ki bayo sngo ye ktien jong tu kapor Hendrai kadai sebaro kat kiba le ya kani kiba nget hu mo tebat ke ke jingkular ka bami nang ta kani ke jingkular ka bami nang ta wong yu hang tu tanginya pet biang tu khot san sau wong udan ke jing embom jikut tingile kran cekata isfang kata bo briu banget how try Jesu kabon bobam ya kas do jung bodi kas nam jung uyo ya kani ka jing bom jukun kani ka wan par hakan mensim jung mdei su
kemulong mensua kalong kemensiam ke terkong ke bayap riu yo ya gani ke jingim bom jukut tu dan ya gani hagani ke pertai kamut hagani ke selak hendau kat bodang im unyat da kata ke bor jong gani ke jingim bom jukut ke bomi na ke jing yap ke jong trai Jesu tin rei kam dei tang kata ong pat ru ketu ke bebuat ketu ke sentence wong ban ngan penmi pat yu hagasngi ke bakhado kamut yu gani bakani ke dei mdei tang na ke benta kani ke jingim ke bahang ni pertai rei kani kan long bakan beteng sedu bom jukut nomor bon penmi pat yu gasngi bakhado kamut kata ke jingim kan beteng hagahima ke jong blei tengi kata ke jingkran ke jong trai Jesu bakalong ke basai wong uyatho yakani daladi but kasyong hanga fi ngi kloin man pliang kani Jesu tu ulada yatho ke jing sha dan kam ban ong isu lo yatho ke jing sha kasyong pat sanga bat fi ngi pediang na em ya kata ke bu terwa ya kata ke bu yatho tu ai ublei ai hanga fi ya kaman banjit langi pediang na em ya kani ke jing ong Jesu ningi kentat ya ka mo tenalor kata dang don sisu pada fipet tu kita khot ki bebut ki jingkular sisu na menta kitu ki banget hu wong ha tu khot ke ba to ngin polis wa kasan pusan na bakado jonga kalong da sisa ke jing bam bat kasnam jonga kalong da sisa ke jingdi kemut ba breu banget hu trai Jesu uyo da ka basisa ya ke ni ke jing bam mensiem ke bodan kaman kesngi bat ya ke jing im bom jukun ke bau kwa banyo na ublei mo dik kemengilai pulih ki bom swa wong nu bebam unum than su nu bedi unum sliang su te kanu ke jing bam ke ban bam than su dan in da di sliang su te kamut ke dei sya ke jing bam ke ba long permanent ke badan ke bor ke ba long permanent haka ti try Jesu wong kata ba kibri ki banget hu ki yo ya ke balong permanent ke jing bam ke balong permanent ke jing di ke balong permanent de hadu khat pat ke bebut ke besan penriu ong kumno jar ubam mi ke do jonga bat ubadi ya ke senam jonga uyaisa hanga bat ngahu kemut iu kani balada ubriu langit hu Jesu kedan ke jing dei ke bajan bah pedang utau beriu bat utrai Jesu kemut uneu beriu long kembau syong ha ka yeng ke bo syong utrai Jesu yaisa hanga kemut mo kemut udan ke jing slok ke bajan bat utrai Jesu mandagasi di utrai Jesu paru ong ngahu kemut iu kemut ba uru wan syong hapo jong tu beriu ha ka yeng kemut ha ka mensiem ke dono tu beriu long mdei physically mdei daga met ke jung unrei upha dau mensim bakhuit tu mensim bakhuit wan ban syong hapo jong kitu baro ki balanget hau Jesu ko mengila puli no Yohanes ko nong bakhat sau yin sepuli hadian ngamut ba wa ayo mensim jong u bun syong sa hapo jongi pi ti try Jesu syong sa hapo jongi hakanur kom da ka bau ayo mensim jong u bo unwan hapo jongi ti ban hakata ke jing wan syong ke jong try Jesu ke dono jungi ke don ke jing slok ke bajan hadu kata-kata ni ladang isa hayeng jono ke don bonsen ngin kwa bansa ke yeng jong ki breu ki bangi sngu jan ngi sung in kalong ke ban ban isa ke yeng jono ke bangim dan ke jing jan mo ti kani ke kentien ke thau ke ta ke yesa ke thau ke ta ke jing jan ke bahdu kata ba dan syuk ke baburi pedeng jongki mo kam dan syuk ke baburi pedeng trai Jesu bat ni nyislok bat u lakumba nyislok bat kita ki bajantam mingi na ki para brio baru trai Jesu ai ke ni ke ju pat ka wi pat ke dor ke nong bakhat san kalong kum utnat ubasno hau met ba jong uding sawan mau wong ngalong kum uding sawan wong pi filong ki tenat ti pedang utanat jong ding sawan bat uding sawan umet ba
kadon ke jing sno ke bajan ba ndon kono ke jing khlat te kani ke de ke jing tho bong uyai sa hanga bat manga hau to te hoi la dangi langit hu trai Jesu ke jing kli yang ai phi kalong ba to nadang don em ke ni ke jing slok ke bajan bu trai Jesu to sakawai pan ke bangi i fang ke ni ke snam jung bat ke do jung ba ke snam jung bangi kan mau pat se ke sakramen ke jing khoi trai mo ke jing khoi trai tin ringin kan mau ni ke por bu trai Jesu Ukraine ni kani empat don ke jing penlong ya ke jing khoi trai kan dang but ha ke snam ke banwan kani ke dei ke jing rakhe ke nyam ke jing lai shwa jong ke tu ke snam ke bu trai Jesu penlong ya ke jing khoi trai te ke don da ke wei pat ke jing mut hang tu tengin se pet pat ha ke wei pat ke tayu kata te tu bleun ke khu ya ke jing puli jungi ni ke pon ta na tin ke bu khu jung tongin ye duai ku kpa jungi bhabning ni aingu eme se sin trai na mar ke tien ke bu khu ke jong me ni aingu eme bangila yo ban prakhat ban pusan ban duriap halor kini ki jing kren ki jong trai Jesu bat tonang pensyai shu ya ke donut ya ke mensim ke jingmut jing prakhat jungi trai banginda song thu syai kedar sifang kini ke jing dei jong ke jinget hau trai Jesu ba ke banget hu thau ya kata ke bu ong babam ya ke do jung bat ke badi ke snam jung haka bakan jam sim kebangit hu de donut baro kebasyanya hu na dong sedong banyaingu emen margani ke kular bo u la kular ba ninyo e ke bor ban im hangani ke slakhando ya ke bor mensim ya ke bor men banyan igalenti ke bangidi ban dang beteng hani slakhando bat kan longru bah ke sngi ke bakhaddo un penmi pat yangi banginang beteng banyo pat yakani ha ke jing im bom jukut ha ke hima ke jong play ban ngai emeru namar kani ke kular bu ong ba kita ki ba nget hu un sa padeng jungki un sa haki lani yaine haki nyai sa haki bat mangi bat kita ki bas nget hu ke nyai sa hu ke batho ya ke jing slok ke bajan ha padeng jungki banget hami bat me try to isne try rap ingiru bangin penthamai lade jing dei jungi ban me ke baman ke sngi khanang ba kani ke bamela aingi kanyai beteng bangin la banyai beteng banyai sa hami bada try ba meru banyai sa hangi tat hadu kata ke sngi try ke ba me men sawan ban syau yangi ndah ba men wan pat ke sin ke ba ar try to kurku ya baro kibli sngowi kani ke Bible study kani ke por bukan long sisa ke jing penthamai ke jing ba mensim ya ke jingim jongki bukan dayo mat ya kani ke jingim bom jikut ke ba me molekular try lengba ke jing sya ke jongme to sngo ko pai kini ke jing pa jungi na bangapa ni kini ke kerteng ke badan bortam ke jong try but unong penim be jungi u Yesus Christ amen. Tetungnya penuai ni kepuar dengan kepuar iba. Markus pelat ini dah kejeng kerhup penuai. Kawai no ikan ni ke Bible study. Ano kalong kejeng kerhui ni bunyi ngau ya ketien kebakhuj kebak tentang na syakri jong me. Ba penlong ikan ni ke Bible study kerhui ni baro ikibas ngap ru ikan ni lengba ka YouTube baru to kerkhuru i syakri jong me ba penlong ikan ni ke Bible study itu mensan ajnu tham to ai kajing sa champang ba nang la shu shu ban champang ya tin kajong me bat ban sna samru shangi bat ngiru nyo ya ga ya kajing kerkhu ba kanjam sim baru to ai ke kham tame khamet ko ka khia me la ban yai penlong ya kan ke Bible study na ki por bat wei ru ki kam balong ki kam jong me ne ki kam wei pat ki kam to map ik pop bat ken kang ji ki ni baron pan teng Jesus Christ amen.